The Deputy Commissioner and Chairperson DDME East Castle District Shillong kalapan mi ka jingpan manapan pa ban kentu ya ki nong shong shnong ba kin long ki ba pit ngor na ka jingla ka sun beneng ha East Castle Hills naduh ka khatsan tarik hadu ka kandai tarik mentau banai ha ka district ha ka kerwa ka DC kala pentep bakane ka jingmaham ka dei katkum ka jing pentep lupa lani forecast jong katanat pet sun beneng ka India Meteorological Department kabala maham lupa bakala bandan kal air ka bajur ringkat uslam bat upria na lor ka lele hakikat tu ka ne ki jaka nedu ka khatsan trek hadu ka khandai trek mentau banai kumta halor kani ki board district ki lapan mi ka jing Bthah banyada da ka bakin tu ki pa ba ki day ban khmi bat pens khambha ki tiar gitar ki bala ban sharong hakal air la kalong nadu ki tin ki signboard bat ki we ki mar ki bala ban sharong habajur kal air lapan tibru balada ka jing thaba ka leile ka long ka bajur bat ne aslam kumta ka kentu ye ki ba kin kyar na ka bapenan kam mi ki tiar electric kum ki mobile isteri radio television bat ki we ki bapenan kam da ka electric Shushu labatha ba ki nong shong shnong ki reben long ki ba pikir bat yada yalade na mar ka jingshlei ki la banja hadin jong ulaba khamtam ha ki jaka ki badan harutwa bat wadut kumta nakaliang ki board district ki kentu ki ba ki de ban pentip ha u iwe ar lada don kam jingeram habadan kinu ki jing julor bat ru ba ki day ban long ki ba pet ngor bat pikir yala dia ban lat na kinu ki jing mensa